U MLA ka Ranikor, u Bah Pius Marwein, u Bah Jijibung Snaitang, uba dei ruh President jong ka UDP South West Khasi Hills District, mynhynnin ka sngi ki la leit ban noh jingïarap bad kumjuh ruh ban leit ai mynsiem ïa kito ki longïing kiba la shem ïa ka jingsngewsih halor ka jingnuh jong ki ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ki kiba la hap ha ka jingjia jong ka jingshah rong ha ka um ha kine ki sngi ba la dep. Kum u MLA um sngewhun ban ïohsngew tang da ki khubor bad tang ban ïohsngew kumta wut wut wat la hapdeng ka jingjur u slap. Kum u MLA um sngewhun ban shu ïohsngew tang da ki khubor bad tang ban ïohsngew kumta wut wut wat la hapdeng ka jingjur slap. Mynhynnin ka sngi u la leit ban ai mynsiem ïa kito ki longïing kiba shem ïa ka jingsngewsih kthang kaba khraw. Katkum ka jingai jingtip jong u Secretary Shnong jong ka shnong Majai, mynhynnin ka sngi la ïoh ban sei ïa lai ngut ki briew na wah kiba dang sah, kiba don sa ar ngut bad ïa kine haduh mynta ym pat ïoh. Haba ïohi ïa katei ka jingjia bad nga la leit ïa katei ban ai mynsiem na ka bynta ka jong ki ba kane baroh ka dei ka jingthoh bynta jong U Blei, namar ba ngi ki briew ngim lah leh ei ei. Kaei kaei kaba u nongthaw hi u la pynïaid na ka bynta ka jong ngi. Te na ka liang ka jong nga haba nga la poi sha katei mynne, te la i shai ba kata ka jingjia ïa ka jinglong jong katei ka ïing ka sem. Te ha kajuh ka por lyngba ka jingtrei shitom jong ki nongshong shnong, ki para marjan, na ka liang ka bor fire service, na ka liang jong ka disaster management, te ki la wan poi ryngkat bad jingïatreilang bad ka shnong ba ki la lah ban sei haduh saw ngut ïa kitei ki briew. Te kiba dang sah ka long sa ar ngut. Na ka liang ka shnong Mawjai ka ai ïa ka jingkhublei ki paidbah nongshong shnong kiba marjan jong ka shnong Mawjai kiba don kumba saw ne san shnong ei ei kiba la ïa wan ban ïarap lem ban wad ïa ki briew kiba la ngam jyllop hapoh um bad ruh u ai jingkhublei bad sngewnguh ïa ki pulit ka Mawkyrwat Fire and Service Emergency bad ruh ïa ki rescue team kiba la wan na Shillong kiba la ïarap ban leit wad ïa ki briew kiba dang jah. Ïa kine ki lai ngut la lap da ki briew shnong bad ïa kine la ïoh ban tam kham jngai na ka jaka ba la shah rong kaba la don kumba 1 kilometer ne 2 kilometer ei ei. Ka shnong hi ka ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa baroh kiba don bynta ha kaba ïadei ka jingïarap ïa ka shnong ha ka kum kane ka por. Kyrpang ïa u MLA jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi hapdeng ka jingkut lad kaba kum kane ruh la ïoh ban wan poi ban ai mynsiem lem na ka bynta kine, kham kyrpang eh na ka bynta kine ki lai tylli ki longïing bad ar tylli ki longïing ba la ïoh ban lait na kane ka jingjia. Te ngi ai ka jingkhublei bad kumjuh ruh ka jingkitbok kitrwiang kaba dei bad kane ka jinglah ban poi ka jong i bad ka team ka jong i.